khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka longïing jong ka Kong Marvelous Imli bad u Bah Islandson Nongsiej na ka shnong Photjaw, Drangthong, South West Khasi Hills District, hynne ka step phyrngap jong ka 27 tarik ha ka por 5 baje eiei ka la shah bam duh ha ka ding kaba la klang bha. Katkum ka jingïathuh ki trai ïing ki la ïathuh ba kane ka jingjia ka la jia ha ka por ba baroh shi ïing ki dang ïoh thiah lyngngai. Dei haduh ba ka ding ka la sdang ban kem ding ïa ki bynta ka ïing shet ja bad u kpa u la ïohsngew bad khie wut wut bad tem ïa kane ka ding. Hynrei namar ba ka ding ka la klang bha artat ba ka dei ka ïing tin, kumta u kpa ryngkat bad ka kmie ki la sei noh wut wut ïa ki khun kiba dang rit bad ki la ïoh ban rah ryngkat bad ki tang ïa ka Baibl katba ïa ki tiar ki tar bad ki jingdon jingem baroh ki la shah bam lut khait ha ka ding. Ha kane ka jingjia kam shym la don kano kano ka jingjia ba sngewsih bad ïa ka daw ka jingpluh jong ka ding haduh mynta ym pat lah ban tip. Te kane jong jia kane bu ka ing kane chung chi ong ka jia mynta mynstep por 5 baje. Te chui chi dang ïa thiah baroh ki khon ki en, khon arngut ki en hynne kane un maina bad uwei u khon shynrang nyngkong. Te hata por ba chi dang choh thiah ka mut bu chu sniew ka jong sawa ding ho ka la lap kem ding la ini sait sait. Te hata por ba chi la sniew ka mut bu chi kheiñ chi kheiñ ta por chi leh bun pynchap ding ho kat bu la bu chai bu chi la theh bu um kat bu chi lap ji bu chi la rat bun pynchap ta ding. Chi sa moit noh chi ïalam noh i khon bad ki tiar ki tar baroh bu ki dang sah ne chung chi lap rei bun lap chim i tiar i tar. Chi tat lap chim lap rat ntar i khon lap chi lap sei ïa i bu en chung ta de kot ba chi lap sei oh. Lai ki tiar i tar baroh khot de ki sah la ne chung u la khlem lap lem no rei namar ka ding ka la chiang la de chi hap chu moit noh la jong. To. Kyndit dam, kyndit de sniew de ïa ding. Te chi leh noh te ding pyllait noh i khon ha bu chi la rat o bun ong leh lem no no nya pra ïa ding de. Pyllait noh te i khon. Pisa de en pisa re en ta khyndiat hap la ki de khlem lap chim warat lap leh no no rat lap ra bekat i khon. Ha ki por katno baje phi la ban ïathuh ka jia? Por 5 baje, tharai saw shiteng 5 baje. Dang dum, dang dum.